ka surjong phi ka thang jangi Ricky and Ricky Syngkon ubade unong mi khmat na ki khot ba pau nam jong ka lok sabha nam Meghalaya ula Khlad no hakarta ka ba san phu house nam hakajan mi jong ka sni pale ulong ubrio ubadan buram but layo jingtep na kaleng ki thop khubor ba ka jing Khlad kan san jong u ka dei na ka daw ka cardiac arrest uba Syngkon tu ulong ubrio uba kraw hakasan hima sima jong ka jila Syngkon ulapan liam ya unong yalam ka Congress u Vixen H Pala na Shillong Parliamentary Constituency dakaba Khlad ya u Punjab sa kasien ka basaw lente la yathu ba ulakalon hakapor ba udang yele kai football hamadan mauyong kabadon har road nong ba Shillong la penkit marmar ya u Shaka Hospital Missouri ka Jordan Robert Hospital Shillong Henry ki Dr Kim Shimlala ban pen imbiang ya u